Hello, hello, welcome back to my channel, Uma Local. Te ha kane ka video ngin ïa peit ïa kita ki top five beautiful actress lane ki Khasi actress kiba bha briew mo, kita ki san ngut ki actress kiba dei ruh ki favorite actress jong nga. Te ïa mynta ngin ïa peit ïa kita ki actress, bad sa ïa comment mano ba dei i favorite actress jong phi ha ka comment section mo paralok. Te shuwa ban sdang ka video, sngewbha like ïa kane ka video, bad share ïa kane ka video, bad subscribe ïa kane ka channel lada phim pat dep ban subscribe mo paralok. To ïa ngin sdang ïa kane ka video. Nga sngew lehraiñ, wat tang ban mih na ïing ruh. Ka pyrthei ka kren bad phai ki khmat poh sha nga. Shi kong, lai lad. Hooid. Shim ne helmet. Ani bah. Wat sngew ei ei da. Ngam pat mut da ban leit. Mynta pat kong phi ong ba phin leit. Em, nga klet tiar ha ïing. Ngan leit shim shuwa, wat sngew ei ei mo. Ni leit kong, leit shim phi ka tiar, ngan ap beh ne. Ei, ym sngewthuh ba nga ong ba ngam pat kwah ban leit. Nai a ko first ma than da phet ban nang. Hi. Ni, balei ym ju shong kali ne? Dang shong kali first time mynta ne. Ban la kumba thiah lang. Oh, te la ïa thiah lang li pat te ei. Ïa kloi ba ïa ni. Jingtang mynring mynsiem dang sngew lah shuh re. Ni shong kali bad ka nongsor te ni, wow, sngewdap shadem. Tang jingsma sem. Bu phai sma siap te ba shu synreit jubor da ka sen tang sma bang. Bam tip pat kumba ong u. U re sma ïap lok. Kum katai kawei ka samhuit thi bej. Ei ba, long ne mang shong na shi khmat, ani ban shong bad ni nongkyndong sang ni te ka la ïap shibit. Oh, em phi kong. Long re. Namar kane ka seat shi khmat em. Nga buh khnang ym dei lok te. Phin long shai. Sa ïeng ko ba. Shong shadien sa shong poi. Shong bad ni te. Ni shong li bad kano te. Ni wow. Ni sngew mynïap noh. Aduh, peit, u Dasan mynta u la heh te. U la dei ban leit skul. Ha chi shisha lei, u la dei ban leit naduh mynshem snem. Tang ba kine baroh dei tang na ka daw jingngeit kam ka jong phi. Phi shu la miet tang ha ka dih. Hato phi sngewtynnat seh lashai ynda la heh, yn bieit kumba bieit ma ngi. Balei pha? Balei pha wan batai stad na pha ïa nga? Ne, ba ka ïing dei pha dei ma nga ne? Balei, phi sngewrem ne Bah Duh ba nga pynong kumta? Hooid, nga tip u khlieh ka ïing pat dei ma phi. Tang ba ha kum kane ka jingleh jong phi ong, nga dei hi ban pynong ïa phi. Te haba pha sngewthuh ba nga dei ma nga khlieh ka ïing, wat nym batai stad eiñ eiñ re. Haba u khaw u dai nga la pynbiang. Sa keiñ. Tang ba kynmaw, ïa ka kam ïing ngan rur hi ma nga, ym ma pha kynthei. Hei. Ap ong ïa pha. An ba ïaw tu ban map lek pha ïa u. Sñiaw ong tu paralok u don u rah. Bun chan ïa u pait da ïa sep pha. Eh, ngait ïa don. Mem man ban gam te. Tu rah, um bin oi te daw da pynchoi ïa u. Sñiaw. To, hap khan sa tip ka. Te nga ïoh ïoh man sngi. Thank you.